ngay scam ba ma phi ba cái gì cái sang cái trong phi đơn ha cái mẹ cái bậc cõi cái bậc kia ngay đó này cái bạn cái này cái por cái bạn sam mặt phi này cái tiền cái trong lấy cái Philipi cái nó ba nó khó cũng khát nó khát lại but ngày nay cũng lấy cái viewers đó ba cái nó cái shan này cái channel cái trong á but đang nghe cái shan đang em mình xem đang scam play cái khu này cái bynta trong phi người lãnh đạo sẽ tiếng trong play cái này cái bạn sim cái por Philipi khát hadu khát lại kum tati ko hep ba I jonga kum bahala ka sngi pila ko ngo om tanga khmat jonga henry menta kham tam ha ka bangam don na khmat ken trai dep no ik jing pat im jong phi hi da ka jing ting bat da ka jing khnyo nama day u play with trai po jong phi ye ka ban monro ye ka ban trai namar ka jing ngau ba jong o but adin mo Paul ada bandil wat kata ka voluntary ka jing rit ka man so ba ka jong Chris ila dia upol menta uyai ban chu isu kaban ye ki bangai ka balang po Philipi bakin apply ye gani ka chisha ha ka jingim ka joki bakata ka ye bangi ye ka ukin tu ha ka dekhot ka ba khat ha do ka dekhot ka ba khat la but hangi upol present nani upan I kita ki early ki balong ya mar persya tamba kilong harmony pat ha bede but ka jingim jong Kristan bangin pet ika jingpan ka nyngkong ka jong po uban bang ni ia kata ka man responsibilities ka jing clear jong ubreu ha kanong rem jong ka ni jisha ka bo present siya ka ni ka bang ba sikri bangin nget ru na ka banta jong ni but usdang ha ka ni ka khot ka bakhala de ka bong dau ba da ka utho ika kentien so then haka Greek hostie but khasi ka ang kumta ti kani kentien kumta ti laju penengkam ye ka ban wan ra i ke jingmut jong ka jing penkut haka bedai ba ki statement ki bula da kran shakman but kani kentien kumta ti ani hostie haka Greek ka nyap bahaya ni bakna bangin sange bangin perkhat kendiat hang ni bangin ibu ke jingkeli ke balai kumno bagini gi jingkeli kin ya rap hayangi ban tinju yit ba ni ki khat ki bashakmat jong gini ki asli ki khat ki bangala polis fi hakani konteks ni tin jong oblai namar ba la fin polis ki benta ki bashakmat fin ibu pol u ring ye ka jingmot jong gini ki banget shaka nuksa ka ba ula pen I hangni daga jingim bat dag ke bo Chris ulale pina puli ka ka basan ngong ko ni tu yo ka ni ka jingmot ku ong happy ka balong ro how Chris disu uba ba ulong ka duru blai shim la nyo ye ka ban bat balong maran kat bodu blai henry ula pen sudai le di uda shim ye ka dur marau haba ula jalong ka jis rib ki brew tibola shem yu ga rukong ko brew ula leret ye lade haba ula jalong ba ko ngo wa do ka jingyap ka jingyap ka ding fna ke adagin puli ba gini ki like south ligi de khot na ka Philipi long ba ngini like ligi ki jelong press ni kita ka jing penret ka jong ka humility selflessness life ka jong press ka ba ni kita ka submissive life ka jingim ka ba pendem lot ka joku ni ka service life ka jing shikri ka jengu ni ka obedience life ka jing kongo ka jengu ni ka jing IT ka jengu ka sacrificial life ka jengu kaban ai shani ia kata ka pattern ka rukom ia ka bangin buat but umdai tang kata upol pinda puli ka dekat ka ba shikmat u ya ai men sim shu ikini ki banget apa Philipi bat nak banta jong iru ha kabadai bat ka jikin tiu no yo Chris bat kani ubu khna ni bat I men sim yani bah ka wai ka por mangiru on second tiu jingi adang ide ki khon ke jong blai bat lapat imingi da Jesus Christ kata kan ki bangi ni dekat ki basmangan polifi kom ni
Nama kom tati ublay ula kentiu u ba ula ai u ya kaban ya kata kerteng kabahalo ka kerteng boro. Ba kerteng na jangu jisru ka kose boro kan yo dam krop ki jong ki baha ki beneng ki bah ka jong ki bah kendo ba ki jong ka po ka kendo ken. Ba utli boro unyo pla shana bo jisru Kristo no utrai ya kan penan boro mi ublay uba ukpa. View bani ka exaltation ka yo Chris. But encourage ni ba ki bangi ka ka por bangi ru ka por angin as exalted daw ingila nang gide ki kon ka jong ublay pla penan ngi daw Jesus Christ. Kata ka ni ka bangi iru nakating ka jong ublay ni na ka baning kong Petras langan pulis fi hagani ka janmit naka dekot nakalong besana ngan pulis fi ka dekot ka bandriyo kong kumni to pin red iladi namar kata hapok aktibo krabor ka jong ublay bo on yo pen kray fi ha kaya babet kita kena ka bangi nakaktin ka jong ublay. So upo kita represent dan upo ini kijing shisha hakmat jeng ibangai ya ka balang apa Philipi kumjuru shengi ha kani ka po. But ubo kanang igini kijing shisha kanang ba ngin sha ya gini kijing shisha ban motivate ban I mean say mingi kanang ba ngin long gibre kibalong diligently ba ha kijing kongo ye kaktien ki jong blay kum ki khon kristan ban na kana fina puli ka Philipi ka long ba hangcho wong kumno wong gi bangai po Philipi wong kumno to trade that no ye ke jing padim jong fi hi da ke jing tin but da ka jing kinyu kum tao bu we kini ke jing sha shikman ban motivate ki bangai bakin long ki ba kongo diligently pakum tao po ukoma niki ane uong ye ki bakin kongo to pendap no trade dap no ye ke jing padim jong fi da ke jing tin but da ka jing kinyu badah kini ka bynta nagking ka jong blay upol ukhat igi bengit na po Philipi bakin kongo ndai tang sisin sitayo ka jimot ang Greek ni kadai continue to obey kamot banyai long ki ba kongo bat kini klong ka kata ka bynta ka badang kampalan ha ka jing em jong Kristan ni makasngi ka babun ba ki Kristan kinot ban ong ba kim nget shu hagani ka jing shisha handai apostol Paul ublay lang ba apostol Paul ong shangi ba kam long kum ka jing ko ngo ka de ka vital part ka benta ka badan kampalat ha ka jing em jo Kristan bang nin yai long ki ba ko ngo ni ba ngin long kita ba continue to obey ana wong kum ni kum ta ti ko help ba i jonga kum ba la ka sngi fi la ko ngo tanga khmat jonga hendrei menta khamtam habangam don ha khmat ke kata ka dei ka bang i ke bo po kren ka tin ka jong blai ti kata ka jing penret ka jong u ka bang la kan menne his obedience ka jing ko ngo ka jong u kata ka jing kentiu no ye u his exaltation kide balong kita kiban yalam yangi ki bangen ane I mean same yangi ban betul tingi bangi long ki bakongo to continue to obey tikom tak ada yangi ka bangin shania ha ka bo ka jing pala ka bo jo men sim ba ko jong ublai kai ka bo buji sule men ba ulo non ha ka perthe ule da ka bo jo men sim ba ko jong ublai na pule yakini ki gospel or soundly Pinong haki sin of the gospel ni gospel you honest pini ba ka ek bu jisu le ule ka bo jong man sim ba ko jong le Lucas sao ibe pina sao khat sao nang ta god ka ba khat pra nang ta Lucas san khat nyo kita ki de ba shu a shafi nang ta Matthias ka long ka ba khat a to ka ba khat pra to ka ba a pra a ro khandai nang ta lai pho le fa ki to ki de ki nuksa Kiba peniba kuno bo Jisu abole ki baro agari ke perte in his incarnation ule aga bor jong men sim ko jong uble ba ka jing iternat jong ka jing im jong Kristan bro kadai kata ka jing im ka ba pin ko ngo kumba uru ulang uba ko ngo kata kadai
kabang ini kakti ka jong ublay. Na ka baning kong yu honest. Kalnong ka baar kada khot ka banriu ngan puli ka ong kumni. Utau ba ong ba uyay sa au uladay banya hi kumta kat kumba ulaya mau. Kai kata ka bakran ni kadi ka jingkong mo. Obedience life kumba ko mo. Ko mga puli ka Philipi bane kalnong baar kada khot ka ba syakmat jong kita khot ka bakar bagi khot ka ba khala. Nadakata te kumba u Jesus Christ upanya ye kan ke u kondok ye ka jingem jung kan ke pertai. Dakaba u ai tilot pura lani syariah ka ha umen simo ko jong blai. Kum ta mangiru kum ki banget. Lani upo le ke ki banget. Akata ko por ba dengi ke ke por. Bangin nang ye ka man halakas ni. Ya ki benta baro jong ka jingem jungi. Ye ka bangin IT ye le di ha ka jing control ka jong umen simo ko jong blai. Ba de kata ka jingem jongi ka bangi dei ka bangin ya. Ka ba umen sem jong ublay. Unyai long ka bo lani kata ka enabling power ka jingem jongi. Bangila ban ya ka jingem ka pen ka ngo iya otra. Tak ada ibadang kampalat hadu kata Ti kumta kini ke janme ngene pe ye kini kentien ko ngo ani obey ke bopol kren kini ke sti so ki banget ke Philipi nang ba khot ka ba khat lai ham tu kentin ko ngo ni ka wana kentin Greek hu po ko hagawa lak yo ye kini ke kentin na ki adli kentin Greek kata kawai kalang hupo kawai jingmo jangka kamot agency ni te bah kete agency ni ong agency di kijak terkang ke betul nak kamanta ki pat ni kadang ka jingmo kentin hupo ko ki ong kade ka jing kamot means kimot kilat lani under hapo ba kawai pa kentin kede aku mot yo snyo physical hearing ka yo snyo mo Ti kajimut kumta kajimut jeng kentin hup ako lani hup ako kamut yasngo hapo here under yasngo hapo but kajimut jongka basic meaning jongka kamut ban singap lani ban bu iya ladi Hapo jong kata ka ai ka bangile asnyo. Mo ban bo ila de ska ba. Ha ka ai kata ka ba ngile asnyo. Ba komta ngin submit ila de hangta, ngin pen dam ila de hangta. Ba ngin kongo hangta. Ya ka ai ka ba ngila yo asnyo. Ta ka dei ka bo polo kwa fili asnyo nanga pendam ila de ba kongo ya kata ka ai ka fili asnyo. Kita kani ke jing kentu ke jang upo iki banget. Hapo ka balang apo Philipi. Kalong ru naga benta jongi. Ti kum talang kum ta kani kentin hup aku le hup aku. Ka thau ye kata ka jingmot le idea ka bang yung voluntary submission. Okay? Kadai kata ka jing submit ka jing pendam ila di dakaman soba kita kade ka basut nak kita kata kemudian ngam dei cuban penbor mangai fi filama dia utrai am tekat utrai penim ya fi filama dia utrai mata utrai la peni fi dek example bangalakan tu ya fi ngathoi de fi ke city bakam dei su inga banang penbor ya fi di kon jomble kade ban mi naladihi ban long give a kongo voluntary submission ban pendam kata ka ikabang like play ngau le aprian kata dia ke jingmot ke bupo ukwa ya gi bangai ka balang po Philipi bagi dia benle bakam juro nak benta jonga bat nak benta jamfi amen kata dia ke ba ka grand nak tinggal jong blai kum tak kum ki para bangai yam dei shu no longer yam dei shu bangin ang komu kita ki jing kwa berai jong kata ka jinglong ka berem balak ka balabam ku ne ka pop
Ka all fallen nature ka jong yim de siu batang ko ngu ye kata oi kum ki bangai ngeliau ciparim ngimla ya kaman pinsangi ya kita ki pop barangis no hangi akni ka do da ka bor ka jong ya palang honest ngimla we just want ngin nom la dalile real tang ba kum ki para bangai ngidan pada tahu ba kham khrao sabar ring ba hapo jong mo umen sim jong oblay but dia kata transforming grace ka jong oblay kata ka jingai ka penkala ka jong oblay ka jingim ka jongi kapan ai kata kapan nyerap ini bangin yo kata ka jingjob halor jong ka pop kata ka ni ka po ukran ka si nong ro pina pule ka long ka basan ka ban riu ban yo pini bai ka ni ka bynta ukran bai kata ka jingpin ko ka bang ong ka jingkers ha ka theology ni ong ka progressive sanctification but nakakatawa nga kawan ng miyay tingin ang kami kaman nim shifting and then you tao bakraw try blazing dan ngilan you mensima ko jong blay ubanya rap lem yang ika transforming grace ke jinga ega bor sang utra ya ka banya rap yang bangila ya ka bangin long ki ba ko ngo ba ke pale ka mon ka jong benjob ya kita ka ba ka bang su ka pen sungo bhai yo blay bangin job halor sang ka pop nakakadaw kina puli ba balangan puli fi menta ba ka jingko ngu barabor kamwan nakakhli an ang wing fi kamwan nakakhli ka jingko ngu kawan na ka donod an chu puli fi akan ka po nakasitiu po si kinong rom kalanong ka banri ma kan puli fi ka dekat ka ba kan riu kan yo ka angkom ni pim jutep bahaba fi IT no ilade kom kim rao we kaban kongo filong kim rao kenya utaha uba pi kongo lagi jong ka pop shika jingya lani ki jong ka jingongo shika hok hindai to long ka jingongo ho blay bala pila julong kim rao jong ka pop hindai pila jalong ki ba kongo na ka donut si kam dai na ka khali ka jingongo ka dai na ka donut ya kata ka dur ka jingkai ya ka bangala IT ya fi kata dia upolong ya ka video senyau submit cerita kamu cerita kata kata hup aku lani hup aku ko bang apa isi mentan naka original Greek ka ba uplay ong you pol bon po ka tin Greek ka ba original nantakan pulis isi fi naka room ka long ka ba ngan si puli mo room nong ka ba kini dikit dekat ki bang akwa ayah kabangan cipuli sepi dekat ke baar pupra aku kondak lama uta umlong ujiu ubatang ha ka bapau lamni kata kamlong ke jing ocher ke baha ka bapau ha gedo hendai uta ulong ujiu ubalong kumta ha ka beri bat ka jing ocher ka long ha kata ka jong ka danut ha ka mensim am ha ka dakeng uba ka jingero jungu kamlong na kibri wen rei na ble ha bala ocher lapun kalai ka danut jong fi lapun kalai kata ka sinful nature ka jong fi da ka jingai leng ba ka jingai ho kursi ka jing padem kita ni ka danut ka batma ba do mensim je u resign shong apo in dwell apo jong fi ulong ka bor na ka benta jong fi kadang ka transforming grace ka jong otra ka banyarap yingi ba ngin long ki ba ko ngo kong ki khon ki jong oblay ndek ni ki pol on ka ba ar koren sa kinyo sangkanyo ki ba ha o kris ki long ki jing thao ki ba thma lesi kan chu puli shafi e ni ka po ar koren ka long ka ba san ka de khat ka ba khanyo ngan prinsip kom tala da u we ru bodana kris ulang ujing thao ba thma ki ru ki barim ki la duno hakmi ki baro ki la jalong ki ba thma prabangai be janga la pen kala ye fi la pen em ye fi ye ka dono chang fi ro la pen kala ye ki jing kwa chang fi la pen kala ye ki desire chang fi la pen kala men ba ba ompat pen em ye fi ka pop kadang te mara ye fi pilong layak ma ka pop bar ka jirengkan file eki percaya boleh dekat manso ba ka jong fi kata ka sinful nature ka jing andala pen kalai ni ye ka donut ka jongi andala pen em ni la transform ni
Anda boleh aru men simun songa po jongi permanently. Tanda ka tila dia redemption. Ulong ubala ban aibor uyangi. Amen. Bangila ban im ka jingim. Kapapin ko ngo yu utra. Namang ngim la ban le daladi. Nginam safety. Nama balik. Udan umen sim jauh balik. Nara kadang do ka transforming grace ka jauh utra. Kabi rap yangi. Bangila ban yak ka jingim Kristan persobhayo utra. Hakan ni kapatay. Tak langi iyo Chris talagi jongki kemati. Amen. Tak ada ke pasuk nak ada kata habang ngapuli nakaktiin ka jongo blay. Atau gila ban ko ngo janai engin la perfect lingin dam la. Penban ke ka ba Paul kaneni ka mod kadai ka general rule. Ke general rule kapapan iya ka direction jong ka jingim ka bala kela ke jong Kristan how Chris mo kabang yung a direction of one new life in Christ kadiban long evidence hai ka jingim jong Kristan nginum dai ban miss ya ka ego Paul u batay hang ni. Yes, only believe save. Tang kijingat ka penim. Henry kata kijingat ka basisya. Kapen kasayu so jong ka jing ko mo. Alright? Kasayu you so jong ka jing ko mo. Ada mana-mana boong ba ngalangit you Jesus Christ. But kiyai im ngapa? Kiyai im kamot continually to disobey. Kiyai im ka jing im jong ka jing bam ko ngo ala kas ki sayo so ala kas ki ubam ko ngo so jong ka jing bam ko ngo. But kamdan kanu ka evident ka saki jong ka jing im ka balakela. Bakim ani ikata ka bol ka batma halo jong ka pop. Banjop di ka pop. Probably laban day asyukor no yiki. Probably laban day pala syukor no. Parangit ngapa? Pai-pai lah kajong im. Kadang-kadang ka evidence. Ia kata ka general rule, ia ka direction jika jing im jong pi ba kadang kata ka new life, progress kamu Kristan. Tung gi kong Kristan. Di belaman, ia ka jipat im Kris. Haka jing im. Kajong. Tung ini pet kindiat. Mo tung ini pet kindiat. Kita ki jingken tu bami nak ada ruat jong upo syuki bangen lefin poli ba ka ba artis toloni ka long ba nyngkong kada khot ka ba pra wong kom ni haka ding bame udah punya keput kita ki bam itu ya ublai ba kita ki bam ko ngo ya ka gospel ka jong utrai ji su jongi. Ke konteks ni kadi nak dekot ke nak ngong ke benengkong, ke dekot ke benmio, ke ong komno. Hang ni wong ti ya pi ki ba sha janja. Ye ke jing ja thai lembat ni. Ha kata ke jing pen pau ya utra Yesu na bneng lembat ki angel ha ka bor jongbu. Nak kata ki bangen ke jing ja thai. Ki ba ko ngo ya gospel. Balapin pet pa kini kita khot ke pra kaya kita agi bangat ke jing penrem pet pa kita kibam kongo ya ka gospel balapin na puli yang ni haga ba artis solo ni kalong ke bala kada khot ke bakat sa wong kem ni tila da uno ubriu kongo sngap kongo ya kaktin jongi da kani kasiti tu pin kmi tu ya auta obreu bat tu wat ya lok batu bat banyok pet snau le ranyu kani kalong ka jing shisha bangilan neglect glut kom gi Kristan ye ka jing tho ki ba utrayo ai shu po ha ki shiti ki jongku kata ka jing ma ye ka ba nanu ka doctrine juga church nadu ka doctrine juga gospel, nadu ka doctrine juga jingpanim, kono ban penyat i ka church. Nadu ka doctrine ban
ki ai ki ban tre kam ta jong blai na dong se dong ni la neglect not na ma ki sithi jong fall ki ki sithi ki bla akhang sengi na ka benta ka balang for doctrines but ki ki we ki sithi ki bla majority ni la neglect ye ki Bopolong ni na ununo ubriu kongu ye ka ketien jongi da ka di ka sithi to pin kemitu yo ta ubriu but to wa yelok but but unnom yo persngo la ran o context part yeah immediately ka dai ki bangai ka balang pot Thessaloniki maybe there's so many problem there but ka dai ru yang ni we still have the same problem today ni dan ni ki ju jeng ru menta tak ka dai ka bangi haban tunjuk yet ila di na tau po la ka ba ar koren kalong ka ba khatlai to ka ba sang udah ken tujur gi bangai depo ka balang apa korong kum ni yela di hito yet pila pilong ne ha ka jinget ada pide ka jinget tin ko ngo yela di hito perang pi atau pi bitu ila di ba uji quest na po jang pi lemda filong ki bala kentat no o khot i ki bangai apa ka balang apa koren yes ka jingem jung ki ka balang pite balang koren ka don sibun ki problem sa ka ni ka balang dan ko ma pratali ki problems major problems ha ka ni ka balang sawat pnia ba pi ka we ni ki problem ka ni ka sexual immorality ka jing ka jing penangkam bak lagi gift ke jong man sim ko jong lay ki chaos sa ka balang ba do ba wa bat ha bu pe ka jingem jung ki ten jo yen ba I doubt na lo Christian po jong fi pinamem kum ne ga jing ka bakum gani pinamle ka bakum gini so u ken tu yi ga bangai to tin jo yet ba phi ya la de tin jo yet ba phi ya la de ba do kan no kan ni ka long ka barang kam hakini ki bangi ong ki modern day evangelicalism Badan ki bakam bakilayo ay kajing panim bat kim simpen pao pat ye kajing kalah kajing im kajong ki halakas ni ano long menengkam you know bagi ni kisni jongi babon bagi bakam bang ilong kristal ya jing panim pan kim demonstrate kim pen pao ye ka change life sai kajong im kajing ki so si ban iba kambuni nal anuk sai fi baru pa one store kita gi baju song jaseng kasih sande ba klub ba area bun baju song jaseng kasande ki bele sibun gi ka bamsa tu thep bun ba gi bon jaseng ha kasih sande betul jaka klun jaka letan bol let jubol bun ba gi ba song jaseng ha kasih sande Tadi, kadang ini kan lek sibun ba, through extra my experience like ministry ngasem. Ba ila dia ro lang fikir ba, lang tinjit ba ila dia. Kalau ka mama ada kata-kata, na khon ila dia ningkong, ika yung ngasem ka jonga, ika chet ka jongi. Ba di parak kristan pa mai kalia, pangin pet ba ila, dengilok na yang gibak mo si sayo, try ka maulong pa ka. Ika mo na yung baktiin ka jonga. Kata ka bilang kam hadu kata-kata para bangin. Na Philipi. Kalau nga ba arang tu. Kada ko pura langi lay nga kandia ay kini ka jamit Philipi ngi biang sa Philipi ka longa ba ngi puli bat nga ay kadigo po kada ko pura hani polong gumni tiba la syam ye uwa ka rukom ko ubre ula le red ilade haba ula jalong uba kongo waladu ka jingya manta babel kong haot ka jingya ka ding naken Paul wan rayu Chris kum kata the greatest example kasi kanu saka ba khraw siki bagay baru kumju sana baru kumju syafi ba kum tau kentui ki bagay pag balang apa Philipi ba changi lo bagay kasiti wong kum ni kau kata kum tate therefore what conclusion ye ka statement bukan cedir ko haba ye jonga kum ba halagas ni pila kongu tanga khmat jonga henrai menta kham tame hakabangam don hakamat kain to dap no ye ka jipunim jofi hi da ka jingting bat da ka jingkinyo ko to ka bentak ba jing ngesepen anang ya chaprang ye ka ni ka jing kai
Kata kadai ka bau upol wong gi bangai pay attention perkhat ba pelajing mut ba pendam lade IT lade sya ka jing shisha ka jong blai ka jing shisha juga keting ka jong blai baru kuaru iki bangai bakin peni da ka kom im pada ka jing im jong ki kom ki khon Krista ti kata kadai ka ba upol Ukin tu si kibangay si kapalang nga po Philipi. Kung tangim na ikabal singaw pala. Paul kung utau spiritual fathers yung ginigibangay. Udan baha ka jing iit. Wait, man siyang bahay ginigibangay. Kapalang po Philipi. Kung ba Apostle Yanes to giniginti na kabaningkong Yanes ng only one chapter kadakot ka basa. Baka lang kajisisya kan Philipi yung kumni. Ngamdan ka jingkimen ka bakam kra. Ya ka nikay. Ba nganyo sngaw ba ki kun hep jonga ki diyat ha ka jingsisya. Kata ka ba sngaw tanat ado kata-kata. Bangamdan ka jingkimen nak may pat banganyo sngaw bangan tip ba ki kun hep ki jonga ki yat ha ka jingsisya. Kung daw kurpat. Hallelujah. Ngasut nan baik ini. Naga Philipi da kau kata. Kung tati ko hem bayi di bolong so i bango ko hem bayi jonga di ka jikata ka jing i jo pol gi banget kung bala ka sni fila ko hala ka sni balgong fila ko ngom dai ki ko ngom tak si sin tayo anan tang si Sunday anan Monday hadu satu ka em ka parta em ki ko ngom i kai ki ko ngom i kai kren hala ka sni am tang ngakmat jonga tadi ka bangyaban pe ba am tang ka pol na khmat jong ki ko ngom yu lagi lek kom ta lagi ki ko mo khmat ju ba chadi ne u ki long ki ba ko ma ka jing arsap henry menta kam tam e ha ka bangam ton ha khmat ken to trai dep no i ke jing panem jong phi ha bangam dat u kun te ki pila ko mo khmat jong ha ba ne ko ban kan tu se pi ko mo ro bangam na khmat jong phi ko ya pe akan tu ye pi kom ta Fiso it bala nginyo komuni brio jong play. Ada nginyo yu Paul kung pastor nga ngatrai ngandas ngomo siya dra. Udan siya kejing affection ki bangai. Om tang ba u ki personally ki re ki doctrines de kejing ketu kejing kai kejing kisha bagian im kamen sin. Kejangki. Barlo bagian im kejing im kapenan borong. Ya try. Mereka tahu, hari ini kepuangan ngan cukup ala teliki point nang ni. Ban cubu ke jingkali syafi. Hatu beningkong. Pilong tang kini snow ika ketin jong blay ka sin Sunday. Bat klet no ka Monday. Bat em ke jingim ka kum ka perthai hadu sin Saturday. Sawan biang Sunday. Tak lagi syukur. Kenapa syukur fi? Nayanga. Mangamla ya ka syukur yu play. Kaba, hato ni sant. Haka jing khot ba ka jing long ga baro play lanek ni sant. Haka jing ni ile mela di bangi on dang bangi dang ai pengkala yang isi kaduru Chris. Si ka jing long Chris, Christ likeness. Ni shu santang haka karta nang kam temen ni. Kan pakai download kan kap ni. Nama rapios ngau. Henry Pimjo kamu. Kuno ka jingim ka jopi. Para bangai para mensin. Ki parlok ki parajor. Ki janga. Na ko aman ci polisi fi syongan pengkot ikan ka Kebenta ke beningkong. Nakasiti po ngan pulis fi. Nagagalatia kalong bandriu. Kada khot ka banyo do batfra. Watsa ban syukori fi. Anam syukori blay. Namara ka rubo briu bet ye katahi unyo otru. Naba utau bet akado jong uhi nakata kado unyo ot. Ye ko pun. Hana utau bet how mensim. Na utau mensim unyo ot. Ye ka jikim bam jakat.
Kini di dekat ke bangla puli jadi pidang kawan puli ke citi berkawai ke konteks jangka. Pit dati dia i kini dekat angin scam ublay onang kerku. Yesi.